Kublai shiboni pi baro ki parlo ki bapej ya kani ka video parlo sachisin par ngani ke dolang bat pi ha kani ka video leng ba kani ka channel da ka ba sobha ngakir pat ya pi sobha ban press ya ka subscribe button ale menta ni pedlang bat nga ya ka jing MUNS Rajapan unang ya kuntma bajar jar na ka jing penjak lia ya kamaryang ubal trade ki posnam klem ka jing maham jongno hanrai da ka jingkit kle kalwa kirsoy na ka mensim jongo ban penne pensa ya ka jing itnat jong kamay maryang UNS Rajapan ubal nyop sansnam ka arta ubaderu na po ka jala karela udai ubreu ubamla banyaj na kadaw ka jingta ka jingpang polio hakakarta ka brang sansnam Henry ka jing jong man kasngi ka long bandan hakawe ka pung bagi khot yaka ka bambanat hang ne pat ujutam ki plastics ki bottle ka bala bread de kinang wan jo kai pertai ba par tha ka ne ke jaka da ka batam yiki ki plastik bar ki bitor umso uyo bandi pat yiki ban kamai jakpo Henry ulapin pau pat baki siu ya tang hakador khat artengka shikilo tangba ngakemen sim bakane kapong kalakoj kanuksa yangi iwei baro kalong bagin sumar ya kamaryang da kabangin ombret pathar ya ki plastik kibla ban wanra ya kal air kabasneu kamaryang kamdan kam yangi hanrai ngipat ngidan kam ya kamaryang